Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Anton. Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. Ong shisha kumta nga ong ka long kaba sngewsih. Nga khlem kynnoh. Hynrei ki ïa thaw ktien ba u Bah Ardent. O mynta bun kiba kren, phi peit ki social media ki ïa kren kumno. O u Bah, u Prah uba long symbol jong ka Voice of the People Party un peh lut. Un peh ïa ka bamsap. Un peh ïa ka jingleh shiliang khmat. Un peh ïa ka jingduk. Un peh ïa ki kam sniew kam smeh baroh ko ki paidbah. Un pynkhuid lut ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. O i Deputy Chief Minister ba don burom, i Bah Prestone i ong kumno? I ong nga kloi ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ïa kata ka jingïeit jaitbynriew. O maduh imat phi la kwah ban pynïasoh bad ngi, ngin ong ïa phi, lada phi kwah ban ruh ngi te ngim pdiang phi. Ngi te ngim pdiang namar ngin peh ïa ki spait. Ngin peh ïa ki shyiap, ngin sei ïa ki riewthymmai, ïa ki samla, ïa ki longkmie ki longkpa, ba ngin saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, wat lada phi la pynpaw ba phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, hynrei da kaba shai ngi kren, ngin ym lah ban pdiang ko maduh ba don burom ïa phi sha ka Voice of the People Party. Ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ngim donkam ban pynshisha ïa ka jingïeit ri jingïeit jaitbynriew. Ki paidbah kiba mad ki tip, ngam ju kwah ban put rynsiñ ïa ki kam kiba bha ba nga leh na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kiba tip ki tip ïa ki kam kiba bha. Ban kylli katno tylli ki skul ngi la thaw, sngewthamula, sngewsamut, la bakla jingkylli, u nongkylli jingkylli. La kumba buh jingkylli ïa u khynnah klas A da ka jingkylli ïa uba dei ïa ka klas 10. Ngim pat synshar te ïa ka ri. Ngim pat don te ïa ka sorkar wat tang shisien ruh. Balei ka leit mih kane ka jingkylli kaba la pynkulmar jingmut imat wat ïa u nongkylli jingkylli? Hato shong hok seh paidbah ban kylli na u Bah Ardent katno tylli ki skul la pynthaw? Katno sien u Bah Ardent u la long minister? Hynrei kylli kumno phi pyndonkam ïa ka MLA scheme, ngan ïathuh ïa kaei kaba don ha ka bor ka jong nga. Kiei ki kam kiba nga leh ha constituency ngan ïathuh. U paidbah jong ka Nongkrem un ïathuh ba shuwa ban long MLA u Bah Ardent kumno ba u shipai u khang ïa ka gate, bad ynda la long MLA u Bah Ardent kumno ba la plie ïa ka gate. Ki bun, ngam don por ban ïathuh ïa ki kam kiba nga leh na bynta ka constituency. Ko ki paidbah ba ïeit, shibun ki jingkynthoh kin mih, hynrei tang kawei shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haduh mynta ngam pat ju shukor. O don kiba ong, u sngew hok, u sngew hok bha. Hana u ong ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap. Nga khlem ong ba ngam donkam ban pan map ïa ki jingduna, hynrei nga ong nga thikna ba ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la dep thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat ju thok te wat tang shisien ruh. Te balei ngan pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap ba nga la thok ïa ka jaitbynriew? Nga ong ïa kata, ki pyrshang ban pynkulmar, hynrei nga ngeit u paidbah ha kane ka juk kaba mynta um dei shuh uto u paidbah u bym tip ei, u la tip kham bha wat ban ïa ngi ruh. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ïa ngin ïaid ryngkat bad ka Voice of the People. To ngin ïa don bynta kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Te kane ka por kaba mynta, hashwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingïalang, nga sngew ba dei ban khot lang ïa ngi lang baroh kito kiba la rai kut ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ïa ngin ïa pyrta eh bok eh rngiew eh daw ïa ka shap jong ka party kumba long kiwei kiwei ki party. Ïa wan leh lang hangne ha khmat bad ngi ki nongïalam. Leh ïa ïeng lang kiti kiba don shuti, wan lang shane shakhmat. Ale ngin ïa pyrta eh bok, ale ngin ïa pyrta eh daw ïa ka shap jong ka party ban pyni ba wat hangne hapoh Mawlangsu u paidbah u la rai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ko ki paidbah, kitei kiba shong shadien, wan lang shakhmat.